Menteri rang baduk kari Narendra Modi ulapoya ha Gujarat ha kajinglik jengok ba arsngi mentah kasngi ha kani kajinglik kajong Menteri rang baduk kari ula penlong jing duai bat aingu ya ka blei amba ha ka tempel ka badan ha ambaji banas kantha. Menteri katnat ki kambari Dr. S. Jaishankar ne kasngi ula ya kundu ya kilong giang jong ki prangut kinong India ki bala syabat ha katat. Kumba kat wengut ki beriu ki layam kat basan pongut bat ki lamin sa hadien ba artli ki dal ki laya tengku ha Vizia Nagaram distrik jong ka jela Andhra Pradesh nen ka janmien. Ka Sarkar Assam kala penkriak bantai ya ka jingtei khnang ban kentiu ya ka tanat puli puthi. Menteri rang ba ka jela Assam Himanta Biswa Sarma ha ka rensan social media ula pentep ba entai ya ki saw hajar teli ki state of the art school ha ka jela ha po jong usnam hajar apupra. Ha ka lempung yelek ka ICC Men's Cricket World Cup ka India kala penliam ya ka England dasi sparon ha ka Ikana Stadium Lucknow nen ka janmiet ban yo job ndiu sin lenter ha ka ne ka jingilek kai.